Ki pulit jong ka East Khasi Hills hane ka si sajan kila kem yu unong yalam ka Khasi Students Union Sengkemi halor ka jing subajur halor ka jing don kti ha ka jing sya penyap ha ichamati. Superintendent of Police ka East Khasi Hills Uritu Raj Ravi ula pentikna halor ka jing kem yu uni unong yalam ka KSU bat lara no yu uni unong yalam bantian bishar no syaying ka syari ban panpor ya ka jing tokit halor ka jing sya ka no penyap ya ki barjala ha ichamati. Kumban syupan kan mau haka ar punyo tarik uleber ar hajar ar pesau. Ar ngut kibriu kilayap na kajing syak thombor haki riu shim kabu ha ichamati kibakan thup yu isan sing bat usujet dota. Ya kamet yap jong kini ki ar ngut kinong bala barjala lalap na kashnong ichamati bat na kashnong dalda. Katkum ke ejahar ke bala ujo da ki bahaying hasem jong kini ki bala klatno kila keno bakate ke jingja kalajah kapor bakadon ke program jingyakhi persya ya ka CAA ha ichamati.